Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingpluh Klau ha South Korea menta ka de ka bahe tam ka record bat ka ba penyap briu tam namar bakala thang bun ki Klau bat penyap bun ki briu banya ka no ka Jingpluh ka baladep lai thu ki he sarkar ha ka si baar namar baki bayap ki lapoi sha ka ar phunyo Ngut Palat chi spa tali ka Jingpluh ding ha ka si kut tayo ki bala bam du ya ka jaka ka bahe jong ka than chtai la mingi bat ki bala penbor ya kumbal lai phunyo Hajar Ngut ki briu ban phet krat ha ka ba ka ding kala pendu ya ki surok kat ba ki nong shong snong ki la phet krat ha ka jing tiang katanat kampo yeng jong ka South Korea kala ya thu ba ki dan ar phun nyongot ki bala yap badda ki phongot ki bala min saw ha ka ba ka jing yap kala ban nang Kiew shu shu kade ka jing yap ka babun tam na pedeng ba ka tanat Klau jong ka Korea kala sedang ban bu jing tho ya ki Jingpluh Klau haus nem Hajar khandai spa phrapunyo Palat lai pusan Hajar hektar ka balong phrapun riu point san ekar ka Klau kala sha thang ong uli han kyung ubade uhe jong ka tanat jingyada bat benrap baka ding kadang pur stat bha ka jinghe jong ka jingjulor ka pelong yaka kum ka ding Klau ka bahe tam ha South Korea hadin ka Jingpluh ding ha ubnaya yong haus nem ar Hajar kabala bamdu yaki ar phulai Hajar khandai spa khatlai hektar hakleng ka ru duriau mingi kibor penya kilaong baga jingkala ka rukom be leer bat ka jinglong ka sunbeneng ka bakhriat ka bala pen pau ya ka jingduna jong ki rukom pelip ding bala jupenan kam bon na ki bala sha penyap ki de ki nong shong snong kham tam e ki temen omduna ya ka lai Ngut ki nong pelip ding ki layap bat uwe upilot jong ka ling sun pelip ding ulayap haba ka ling sun ka jong u kala hap ha ka jaka lum ong ki he sarkar usnam baladep udi usnam ubashit tam ha South Korea ha ka record wat la ka jingshit jingkriat ha ki benai ki babut chwa ka Jingpluh kala long ka bakham kriat ban ya usnam baladep bat ka ya ha bat ka jingshit jingkriat jongkari ha ki lai posnam ong ka jingtip jong ka tanat pet mariang jong ka Korea hinrei ka than ka bala shakta ha ka ding kalamat ya ka jinglong ka sunbeneng ka barkhyang ka bapher bat ka jinghap slap ka baduna ya ka average layathu ki bor penyat katu kan nejat ki jinglong ka sunbeneng ki bajur bha ki don ka jingedei ka bala pens khem bha bat ka jingkala ka sunbeneng kum ka jingshet ni ka jinghap slap ka bajur ki wei pat ki jingja kum ka Jingpluh Klau ka jingkurdu ka jingkhnyu juman bat ki jingkhnyu juman ki la ban mi na ka jingetli jong ki wei ki bajliu kani ka Jingpluh Klau ka lapan pau byang sa shisien ya ka jingshisha ka bajur jong ka jinglong ka sunbeneng ka bapher na ka nu ka bangila mat menchwa ong uhe jong ki tanat penjulor uli ki jaka bala shakta ki layo I tang shiteng na ka jinghap slap ka batikna ringkat bar ki leer ki bajur bha ki bapher ki bala pen stat shibun ya ka jing sapriang jong ka ding ban penjur ya ka jing julor ulong uyi sangwuk u professor jong ka climatology ha ka school ba han yang hasul ulai thu ba ka AFP ba ka jing bom dan slap ka lapan rkhyang ya ka khando ka bala pelong ya ka jinglong jingman ka babyang na ka benta ka Jingpluh jong ki Klau ngimla ban ong ba ka deitang namar ka jingkala ka sunbeneng henrei ka jingkala ka sunbeneng ka khta bet ya ka jingkala ki bangi ya kendo menta kani ka de ka jingshisha henrei uwei pat uriu shampang u professor Honsuk Hwan Nakatanat Shnadur jong ka Pusan National University ulong bakarukom sumar Klau jong ka ri kashim ka tu kat ni ki jingkeno ka South Korea ka labu hakmat e ya ka jing penne pensa ya ki ding pain ki bahe halor ban ailat ya ki ding ki baraben pher bakin roi ulong lada ka ding ka bethei hatu kan khamsuk ban sapriang hakakot ka basngem ni hakakot ka barkhyang ka balapen scam hak ompnyang ki Klau jongi ha ka jingshisha ki long ki blatap da ki kot kabala pensle da ka ompnyang kaba pelong ya ka jinglong ha ka ba kiding Klau ki la ban sapriang ha ka jing stat ka ba shirkhei ulaong ha ka AFP lada ka South Korea ka rep khambun ki dieng ki barben ha ka Klau balakhle lang ha ka mariang kan penslam ya ka jing sapriang jong ki ding Klau bat kan khanglat ya ka ban nangjur uwe udieng pain ubala rim arspa snem ha ka temple bongjuasa ha andong ha ka jing tei dieng ka barim tam ha ka South Korea bat ka jaka ka bala bu kerteng da ka UNESCO lapom no ha ka jing thmu ban penne pensa ya ka te ka temple hi ngimdan la chu henre ban ot no ya ka ding kanang por stat bha na uwe udieng pat sha uwe pat laong urang ba mong
habyong san siwon kabalabo kerteng da ka UNESCO kabade ka jaka pule confusion barim kabaneng kalong kabadum kinong tho khubor jong ka AFP kilayo i ha kabaki kali pelip ding kila senret ya ka da ki dawai pelip ding syakate ka jaka ka bapau nam ha ka jing persyang bating ban pen ya ka ngidang senret hadu laiton man kasngi laong uli syung mion nakatunat pelip ding jong ka andong ha ka AFP Dadadan keler kabajur kan ra ya kiding na jengai ka jinglong ka basngau khya shibun ulaong uchoy yongho la antat ba unslap ha ka janmit si pale ka bala ban ai ya ki bor penya ka badan kam ban pelip ya ka Jingpluh